Kajingroy state ki balang Kristan ha Punjab kala kering ya ki kot khubor na po kari India bat wat shabar jong kari India bandait sakhi bat ban wat jing tip ya ki daw jong Kajingroy state jong ki balang Kristan ha kato ka jalla ki don ru ki kot khubor ki balej ban wat jing tip khnang ban yo adaw ban keno ba ki Kristan ki pen kala Kristan jubor da ka basiu pisa ya ki briu ki kular ban penyo kam penyo jam bat keno ru ba ki nong yalap ki kro ya ki briu ban kela Kristan da ka ba ai khau berni ngangai baro nangi ngila juyo sngew bakumno ki riu shit niam Hindu ki khot yangi ki Kristan hapo kari India kum ki rise back Christian kini ki dei jing parep babun jaj ki la kan no ru ba ki nongelap ki kular ban penkhia ya ki briu leng ba ki jinge seng duwai jong ki bat ya kini don nap deng ki nong tho kot khubor ki ba khot ya kini ki kamba kum ki fake miracles ne ki kamba ki bom shisha haba ki briu ki yo man ya jing penkhia don ki nong tho kot khubor ki ba kena ba ka daw ba ki Kristan ki Roy state ha Punjab ka dei namar ka caste system ha ka ba ki briu na ki jaj bapo kilangnya ya ka jing pen ya per jaj ne jing ya pen ya per kerdan hapo jong ka niam Hindu ka Hindu pos kala tho ru ba ka jing Roy state jong ki balang Kristan kan bu ya ka jing ma namar kin sadawa ya ka hok jong ki hapo ka assembly bat kin sala ru bandan la ki jong ki nong mi khman banyada ya ki haki yeng dorbar thawan kakot khubor de prin pade hadien ba kila de banwat benia da ka balej sha ki jing seng bapenlong haki yeng mane ki jing seng yeng padro ki jing seng he haki madan kala kali ya ka wei ka Kristan hato ka jing kala Kristan jong pi kadaina ka daw ba upastor jong ka uterwa ne ai pisaya ka kata ka bangen kala jubam da ka jing phu samrkhi bat kala ong ba upastor jong ka udai ubaduk kummaka kumno unla banterwa ne ai pisaya ka kajing pharap kinang yai mi na kapor sya kapor henry ka balang Kristan kala nang kiu man la kasngi hapo kari India ngi ai ka buram sya ublei bat nginduai ba utrai un pen klan ya ka jinge jong ki pat Kristan hapo kari India bat nginduai ru na ka benta kito ki basyun ya ki Kristan ba ublei un kta eki bat phai shu हम कभी भी मसीह का आनंद नहीं ले सकते तो हमें मसीह का आनंद लेना है और परमेश्वर की अर्थव्यवस्था को पूरा करने के लिए ये जो अनुग्रह हमें मिला है इस अनुग्रह को दूसरों में क्या करना है बांटना है मसीह ने मेरे लिए भी जान दी है क्या मेरा फर्ज नहीं बनता मसीह ने जैसे भाई ने कहा हम सब के सब जब तक के ज्यादा चमक का घर है जहाँ भाई